ka jingtumu jong ka sarkar jala ban pinkendria capital pom ka badan Anjali kata ka bahap apo ka sor Shillong syaka jaka ka badan opor Shillong kataru ban ai da ka jaka ka badai jong ka tanat veterinary kala pelong iki babon ban benyau namar hakum kani ka por jong ka jingkerdo ban yo jaka khamtam ka badai ba ka sarkar hi haka babun sien ka hap ban pan jaka kelyang na kipaj ba neru ban terwa ban thiet haba ka don kam jaka ban seng ne ban tei jingtei ka ban long kum ka jingmen to yaka bad ka jela kani kala pau na ka jingmi jong ka jing persha na ka wei ka seng kata ka FKGGP halor ka jingle jong ka ban IT dorkhas su menteri ka tanat veterinary ba elhek hakalai terik nailar arjar arpulai kumban chupentep hadien ka jingthumu ban pinkalano ya ka surok national highway 40 ka bajrong kumba nyophuwe kilometer shaka forlien kumba khatsan kilometer nadu ka jingkeng umshirpi hadu banyon ka baha nyomer opor Shillong te ka jakala la ban sothu pamenta la da tei petrol pump kan hap apo ka benta jong ka national highway ban shnaya ka ni ka surok lingba ka jingkmi ka NHIDCL layo pisa lingba ka Japanese International Cooperation Agency hadu shejar aspa sanphuwe klor tingka kumta ban tei ka petrol pom hapo ka national highway katkum ka jingyo ling jingtep na ka Ministry of Petroleum and Natural Gas halor ka jingdon kam ya ka jaka kan longkumba khara hajar khandai spa khantriyo square foot na ka banta ka single dispensing unit bat kumba arphu hajar sanspa arphunyo square foot na ka banta ka two dispensing unit na ka jingpej ya ka jaka ka ba ka petrol pump ka yang ha Anjali la ban sothu ba ka tei ka petrol pump kan yo ya ka jaka ka ba kham he na ka ka ba ka yang menta hakjing persyang banyo panyekran bagi para nong penyak petrol pump hapo kanong ba Shillong ka gajing sngo jongki halor kani gajing tumu ka sarkar bon kila kentaj banekran ndai la yo pat banyo sngo ye ka sur jong wei urang ba ubolong trai jong ka sam khamti petrol pump ka badan ha ur kalier uba sambor lang dingdo boleh subur ba kermen kani ga jingkali ka jongpi tingarop menen por ngai i tu ka news kadi tu ba ki li idor khas ki FKGGP nai apa Shillong si tenat si menteri beripet ya ka tenat veterinary te hoi ni bradan nak ni ka business kata ka relocation ki jusai ni ki oil companies lada ka sha plan kam no katu ka pelpam bingidan mo subo ka dan kam no sarkar penhe ya ka surok ne ka dan kam ni kanu ru tenre kumbangi ya gitu ki pelpam sa tali pelpam ki bangat manakan ni por biki penhe ya tu ka surok ba nak tina jurubat adu halar umrai kidan sasan tili ki pelpam ki bangat kum betul keju i ka apat tingi ka sarkar ka compensate bida ka pisahi tebar kadi ka kamram pada jung tiki try pom ki bangat ya ka tu ka expand ka tu ka project tiki ki abdi wat hi jaka suwe ki thit hi miki jaka te kisa la pada bandar likit ya ka tu ka business ka jung ki namar ka sha within state te kamba long mana kan ni kanum belajar kerteng manu ki try kidan ki pelpam jung ki bangat apa bernihat por ki penhe itu ka surok fulining te ka government ka compensate iki ka pisa te gitu ki try menta ki yo pada beli tiket jaka sa te support West Castle Hills highway hi te ki yo pada ka fresh NOC ni te ki snong hang tu te ki yo kan madlikit te ngasno niru lada ka government ka dan kam ya ka jaka barang te po Anjali pelpam itu square ti area hiju hi te ka compensate bi tangi ka tu ka bagi peran kam by ways of cash da ka pisa te ka syong pada ka kamram jong gitu ki try kan bikin iwat pada show te ada ke isu ano pada hak jaka sarkar naso ka kami hak biru namar balada ki jaka ki bahap apa ka forest department masu anu sa kadi basically namenta ka kamram jong forest department kumnu bangin promote ka forestation bangin long against ki deforestation katari forest department subuh menta kadan ka jaka ka badai jong ka agriculture department katu ka debit tang menta ban penstory ki kamrang kadai ka jaka jong ka veterinary ka mai akran ni ka bamenta katu ka debit menta ki activities jong ka veterinary department kan tiba pin ai pada shaubri bantre ya ka personal business ka jong u tengas no kami hap kan long kam dei ba ong bisni ka shumi no ka kantin ada pila irap ya utawai lesai ki sabun ki banwan pimnam la pan ong mi kita ki bagi bahadian pihak bi banira namar kumbakalong mentahi ka coincide bakini advertisements jeng ki fresh pumps bi menta te kan kot ka tanda hadu kalai potrik September tingi ibun ki locations ki ba kuman suang no kidan ki locations ki ba kibun ki trairi ki ba kwa ban trai enre kim kot bor ban thit jakat mai bikin invest tidak long mahani kader temad kita ki trairi trai muluk kidan nak kan ban su list ke jaka government nai te kira laj ban thit jaka te kadi katai long bapen syirap specifically bitang iway long kami hap te si sin fla irap iway kasabut jeng sarkar din
Ti ngisuya keren be kabalingkot hi ba kajaka sarkar hi lada kamang i kanu department kidi bandai be naman ta ki kam jong atu ke department da kadai naman ta ka forest department ber kadai bitangi kam khlau da kadai ya agriculture department kadai bi kam rep kam riang ber kum kadai ya kani naman ta ka veterinary department ber kadai bitangi kam ri jingri kan angata hi te naga jing sham ga jongpi la run ni ka business menta da kisnam apa ni tu pada tu specifically ka David ya kata relocation pemerintah la ki kwa pan kendria nan tu jaka ka sarkar kwa pan sim hatu kala ban long betik ya ka bakila ban abi ta kata jaka ne ka sarkar ka dangla ban ashki ki jaka ban relocate ka patch ni ka best example ngan IP kum kita ki perpom si bangat mana kanis si support NS40 kita ki perpom ter por ki penhe et ka surak na po jurubat selu salat umroy kiran sandali perpom ki bangat lang kani ka jo pot nganum jar kerteng iki te fikir ma apa government ka compensate iki da ka bisa te it's not necessary beki happen play bitang within Riboy district kat beki yo jaka within state kan katu ka license ka banang tu pila ban ra subo West Kasi Hills subo mentang example fi subo ka banang bernihat pila ban ra ka mamairang provided ba fi haban yo pada ka fresh NUC nak tu ka dorbar snong jong ka mairang kan kalau ngata kador kamne bahkan shu confine bitang iti district wise te subo komenta udan te banapo long banapo subo banapo bernihat tigi la sa effect tigi la berana ko sa garo hills as long sa bakadang day within state kadi katahi an sa kami oil company ki dan benta beli bakani si ka oil company te kanum dan benta ka oil company kan sudan benta tangada pik kementa ki float advertisement pik ba ka advertisement ki float firstly kadang ka group A kadai bitek iti berada dan jaka lepa tementa subuh kumpi dan jaka pila ban apply te ka jaka la delpa ka jongpi fishu tak dapat ka company for 19 years 11 months 20 years bakat invest ka company pe mentaling ba kani ka shell tribe kategori kebangi ngimbun ngi khasi ngi tap limbah shell tribe kategori hi limbah kani kategori ngi yo ban avail ka CFS corpus funded scheme mod apa ka corpus funded scheme ka company hi kala invest everything nadu ka embed ka tank erect meters basnai ka sales counter bat pen snai ni ka canopy temut nakaliang ka jongi ki tripom issue invest bait stang ya kani ka business kan ngi hapanan sa working capital te once piyo kani ka LOI te pila ban approach ki banks pila yo kani ka letter of intent ka license te financial institutions ki kloy ban sponsor EP ban mo ban I loan EP te kato ka khubor ko bangi imenende ngi pada kahoy ka positive side ladangi ki try jlang inang ban utilize kato nomor P ki bon ba ki khna khasi jungi ki bla tray kum ki manager apa bon ba ki pom kar trade ki khadwe kar arsenal kila dan experience ba kum no bandron ni kani ka business ka shulong be ki wan pada na kalong yeng ba kham jenjar kimdan jaka kimdan working capital tidak kalong ko matu ka dormenen mentali ba ka dang float ya ka advertisement kadang ka group B mut fidan jaka lejong group B beda fila ban list ka jaka not ba ngin list ka government nan ngin list ka jaka naki para private parties kan sibukom nga ngaran jaka ka bahe pipi kwa bandron ka business te pila ban list ka jaka nga pi approach pa dem fi sa oil company ba pila yo jaka te wet ka tu ka da ka tu ka jinga soy sa scholar mo bang ayalis mo pi bat nga te mo pila la bandron ka business te kung makalong ka tu ka news menen na dakidan kum kita ki khna kasi jongi ki dan vast experience ya kani ka business ki bla tray kum ki manager apa bun hakipam ma tidak ada ki kwa bandron ni ka business te adi nak khubor ki manta bakal asuk ikiru kim dan kamshu ban thiat jaka kiru ki dan hok ban list da jaka sarkar te once bikila ayo apa de ya ka license te financial institutions ki pun te bakal ban sponsor ki sans ko we abo pi apply ban yo ya ka telpom ha atau ka company ka bo ipi ba pidun kam ban di bandan kata ka jaka mangi kum ketika Anjali to kadi nadu ndai muncul ka jaka ka baret ba ringim tepat menta habakan let pat stage operslong kumagal kumangi yo ka baka FKGP ka ujor kado ai bunsa ya tu ka ba you kan pe aneh kan tang ini ka oil business mo ka oil business hi ko makalong ngihang ni state jungi hi hapo Shillong City ka requirements ka long tang 6,000 square feet ka dimension ka depth alpa 100 feet frontage by 60 feet depth pila ban ai khambon ni kata ka syong ka jimbun jaka ka jumpi handai ka specification ka di kata
Te hapok highway pada Bunsin kisem maximum 180 feet ke frontage. Kisem 180 feet by 180 feet hi. Te kadai kata hi kan dah kadai shispar kalau ambil pas 10,000 square feet kata kadai ka kriteria hi jongga oil company semar pi menta bun ki kali kadai bi kali he highway menta ki truck kadai ti khasau tayar ki wan ki trailer su te ban meet ya ka requirements yang kita ki truck banyak te kata kalau bu kriteria company. Take the first step towards a healthier future by scheduling your consultation at the Shillong Heart Clinic located at Nongrim Hills, Shillong. Call or leave a message at 98630-50899 to book your appointment with Dr. Sunrang Bhattian Wadri, an interventional cardiologist. The clinic operates from Monday to Saturday with working hours from 11 a.m. to 6 p.m.